ko himen ko para payir hautrai Jesus Christ hakini gisni jonga jimpule kamta me naga gospel nginang yosno yaka jimbatai halor upu jingim bau Jesu ulam upu jingim bala wanhia nabene kane kalong ka Eucharistic discourse nyo kane kalong ka kren batai kren shai halor Eucharist bakoi ka jinkardor jomupu bayim naga benda jongi but kini ki bruyu ki bala yomad ya upu bala bsa daw Jesu kila kwa bam shushu nandang yosngu ki pan ya kadakashi pinle ayu hangi pinle kumno yangi kai kadakashin kabapin ai halor kanega jinkerli yosno ba kila krenro artat syapam umana kaba ki pai di Israel kila bam hari kenja hatodon jingeper ya umanna kaba ki pai di Israel kila bam hari kenja na upu kaba ujisu kedau nagabenda kiba wan kirli ya kanega jinkerli ki sakut tang haka jimbam bat ke jingso tu halor ke jimbam kumbang ala batai minin halor ke jimbam do kumno ublai ulabsa ya ki pai di Israel hari kenja kade ude mau ula ai jimbam yaki haka dur jung manna badu jiswong uta manna ula wan hiar na bane upahi ula ai bam kabam mut ngide ben sautu malla ke jingale jongi ben yo bam kawan na marba ublai uyid yangi ngimnum don kano ka hok manom ngatrai shitom ban ngalayo ya ka bam gadi henry wat ladang i treshitom ru nginum laben yo bam gadi lada ublai tre ban penhap upu naga benda jongi lada ublai tre ban pen sei so ya ka kendo jongi nginum yo kau nginum yo jur nginum yo kano ga jimba barro na tong shadong katang jaga pertai kadena marba ublai penhap jingorku halor ka kendo kalam kanega jingorku nginum yo kano ka ba namar baro ki singi do baro ki mrat ki mreng baro ki im namar kanega jingorku kabawan na ublai hi wai bam ya baro kane kalong ka jingi kai ka bangide ben soto shai kadang haga jingim jogi minda habau Jesu la haki ne ki briyu omde Moses ulai bam yapi lese pi kren sarong ki pate menjombi kila bam kila yo kila kadam da kene ke jimbam henre omde na ki briyu henre na ublai hi ula pen kadam minta ngide ben sautoro kane ke jimbam kabaki kadau umanna ulong oje jimbam kabaya rap iki briyu ban im hakari kenja bad habakila det poisha rikanen kata ke jimbam kala sange nanda kila stang ban shanya biak ha ublai badula penseiso aka regiongi aka kendau jogi kabamod umanna uyarap kumno yaki pai di Israel umanna uyarap yaki ban poi shari kanan tad hadu baki poi shari kanan ublai ula ai kau tau mana katakan mana kabakila bam klam shimla yarap yaki ban poi shabane minda Jesu ukran haki kadakashin kabangan ai yapi kalom ka jimbam mensiam kabamut ngalom upu bawan hiar na bane omdeshu kum uta umana bala pen kadang iaka medjongi ak po jongi brio bakinduk im hadu banda poi shari kanan Henry Jesu pat kari kanan kamde ka jaka sa kurjongi kari kanan kamde ka jaka sa junom jongi bonge brio ki im na kabinda kari kanan ya ka jaka ba toy ya ka dut bat ka ngap bat ka jingsuk ka jingkemen kabangila banyo hagane ka perte bonge brio hagane ka juk pat mangi ki kristan rodon bon apeng jongi ki im na kabinda kari kanan nagabinda ka rikanan ngidon kam ya ka jimbam jingdi henry Jesu pat udang kren halor kane kapang kababon ibru kim pat sautu ban mina ka rikanan
ngidon kam ya upu bawan hiar na beneng wadu ta upu ka bau Jesu kedau kalong ka jingim la jong ka doj la jong ya ka snam la jong bad bale ngidon kam ya uni upu bawan hiar na beneng ko bau Jesu ngalong upu bawan hiar na beneng bad na upu kadon ayu u person jogo Jesu ha u manna balawan ha ka rekenja don chu person u Jesu kalong kum ka jimbam kila bam shisni lada ki buslem kala put but kata ka jimbam kalong tang ka batte ya ka dojongi Henry Jesu ngalong upu wan hiar na beneng ha uni upu don gabor kaba yarap ingi ban her sha beneng ha uni upu don gabor ban pengantang ya ka dojongi ha kaju kapor donro kapor ban pengantang ya ka snam jongi nagata ka daw Jesu ha ba uno bam ya uni upu unom tengan shu unom sliang shu kane kabor kaban naw Jesu Henry umana kabakila bam kamdon kata kabor ban penjatai ya ka jingtengan joki barabor kamdon kabor ban penjatai ya ka jingsliang joki barabor kila bam minda Henry la shaipat kila tengan biang lese kumbangi bam jimba ni bam step min step Henry por sitang ngi stang ban tengan tang kane kalong ka jinglong jong itaki mana Henry Jesu ya kabangan ai kan yarap yapi banom sliang shu banom tengan shu kabamur u Jesu kren hangi siapa ka jinglong jong ka mensia light no ya ka Eucharist pakoin ngimdon kiwe pat kilat ban penjatai ya ka jing tengan jong ka mensia bar ka jing sliang jong ka mensia ladang ngim yo jimbam ya ka mensia nginum la ban poi shabane ngidon kam ya u Jesu ngidon kam ya u person jong u Jesu ngidon kam ya ka jinga ka ba u Jesu ai hangi kalam ka ne ka jinga ngimla banim ladang i ngadon na dong shadong haying jonga ngala ngas no biang na dong shadong na mar ngaris pa ngadon ga bam gadi ngadon ga jingkoi jingkia wat kataru ngideben sautu kita kie ke baro balaban penbiang yangi kanum yalam yangi shabane nagata kadaw ka jingya per ka bang ngideben sautu kalom lada ki briyu ki kentai ya ka jingtarwa jong Jesu ban pediang ya uni upu balong u Jesu hi balong ga met bat ka snam jongu hi kan sa don ka jingma yaki kin im kemen lese ha kane ka ri kanan kumbala yaki pai Israel Henry palat ya ka ri kanan ngimla ban poi palat ya ka ri kanan kalom ka baneng ban her sya ka baneng ban poi sya ka baneng kaba penstang ya ka jingim jongi kalong ka bor jong ka Eucharist pakoi kalong ka bor jong upu bawan hiana baneng balong u Jesu kalam u Jesu ngimla ban her nagata ka daw ko himen ko para ngide bandon ka jingit ka ba palat ya u Jesu ka Eucharist pakoi bad lemba kane ka jimpediang kambun sin ya u Jesu nginang iyo ya ka met bad ka snam banginang iyo ya ka jing tengan kabapura nginang iyo ya ka jing sliang kabapura jong ka mensiam kaban sa pinsle yangi tongin duwai ha gane Eucharist bakoi ba Jesu un shimdi pura yangi kumba u Stephen ula kalam ka jing hot share ya ka donul kalam da jing hot share ya ka jingim jongi ya ka skor jongi ngimla banyoyi el Jesu banyomad el Jesu Jesu ba yid karko kardo yangi pensle yangi hakane Eucharist bakoi bangin yo shushu ya ka jimpan shai ya ka jingit naga benda jome naga benda ka met bakas nam jome balong ka Eucharist bakoi ka baman kasni yangi enyaro ya utrai Jesus Christ